Ngi penpau ke jing songo ya ke kuaya juga jing seng samla juga balang ke jongi ke belayalam haki jing ruai penrehem sim shi tenget nashwa ke por ubleun ker khuye pi bade ke jing shakri ke bakordor ke jong pi bat namar banginum yo jing ruai shu na ke kuaya hakanika jing seng ke tayo jing seng yalap ke jongi ngi penpau ke jing kit khia ke jong pi bro shi tayo haki jing ruai penrehem sim haki jing ruai kerpang hagi jing wan ke jong pi shi ke jing seng bade ke jing shakri ke baper bapi ai na ka benta ka balang bat kham tam na ka benta ubleun kur khui pi baro ki de khot jong ka kwaya jong ke jing seng samla ke jongi ka program ke ni ke janmi ka long kumni nong yalam jing seng Reverend Lindans im nong yalam jing ruai Mr. Bayarlang Warjri organist Mr. Balmiling do nong pure I nong pulis dang baduai Mr. H. Pengrop dekat komiti balang I jing ruai kerpang But inong yalap long I Reverend T.W. Wan Shong But inong duai jing aingo ide temen besan jongi temen besan W.M. Ramsdam I pediang sobhaya pi ki para bangid beed ki bah layawan syaka jing seng ki dekat jaga balang mauro ki dekat ki bani ki wei pat ki balang ki bajedon rengkat bat ngi na ka wei ka por ki para bangit bat ki parlok ki bapet bat ki bayo sngow lingba kaneka YouTube channel jaga balang lembat mapi ki lok bae ki balak banio sngow ya kaneka jia seng na ki yeng ki bapidan na ki yeng bahayeng na ki yeng parlok hangdo bapidan ngi pediang sobhaya pi sya kaneka jing shakri bat ngi duai ba kaneka long ka jing kerku na ka benta jong pi haba pi sngap ya ke ka bau blay udan ban kren pi soba ban ai ka por ka bakelot nomor bingingit bakan long ka jing kerku na ka benta jong pi ubleun kerku ngi ngi pendama ka jing duai Atrai ublay bok pau jangi bahabeneng ya ingo eme babela don rekat bengi bersitayo bengilayo banialap lingba ka jing seng samla lingba ka jing seng kentei lingba katu ka jing hikai syapang ka jing snare jaga kiat bagi drugs lingba ka jing alap haki artili ki dong jaga balang batru nang ne na ka yeng mane ka jangi bat menta bro shi sngi ngi sngoy ka jing don rekat ka jame ko trai ngi ui ka jing wan IT ka jongki Kibas ngau jing kendu halaman sim bat kibawan wat eme ko try ngi kerpat be mendon rekat bat ngi mentaro hagani ga jing seng bat ki nong yeshim benta baro bat ki benta baro jong jing shakri ga jongi yakini ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang haga kerteng ga jong utrai bat unong pen em jongi Jesus Christ amen ngi beteng ga jing shakri jongi yo blay ngi ruai ga jing ruai ga basan spa lai pohon rio baradian ga jing ruai nga kerpat yai Mr. H. Pengrop dekat komiti balang ba ini alam haga jing puli na kaktian ka jong blay ba ka jing duai barkat bangin ang ruai ni ka jing ruai ngai ibo na PPA syong syadien ka kami peja kham tam ba ka de ka jing seng mit so bahase ladalong ka bala nga kerpat pi ki ba syong syadien kham tam syadien do kito wan no shini syakmat ngini kham saat piru pin kham yo man sim syakani kaliang ang nero kat bangin ang ruai ka ni ka jing ruai ka ba ong don ka hima ba pernai ka ap halenda jongkil o Kiriu khoj na keleng saudong kia lang bat kisngi kiat stet thir ban jenjan ban penjan jingwan jongka namar jingwan kahima kalanang jan ke jingruai ke basan spa lai pohon rio Don kahima ba pernai ka ampalin da jongkilo kiriu kuna keleng saudo kialang ban kisngi kias dan terban penjan jingwan jongka Namar jingwan kahima kala nang jan O kejingwan kahima kala nang jan O kejingwan kahima kala nang jan Mensim jong atuk penklon Namar turai kan sariu bausim Hakaburam unsapau Kahimahang teda kaburam kala Nang yai pen kre Kakwa hir baun
วันอุนองเป็นเองบ้านประหลาดอย่างนี้นาเกินลองราวมานีและชาชีทองนามาจริงวันกาอิมากาลานังจางโอ้กะจริงวันกาอิมากาลานังจางโอ้กะจริงวันกาอิมากาลานังจางเป็นสิมจงงาทูเป็นโคลนนามาทูรอยกันสาริลบาอุสอิมฮากะบุรอมอุนสาปาหาชิงวันกาตากาหิมาเงินโยอียาลาอุทวายนามาอุทวายหิมาหิอุเดบันปาJesus wajong udagasna ngin yaro hallelujah Uka jingwan kahima kalanang jang Uka jingwan kahima kalanang jang Uka jingwan kahima kalanang jang Mình sim trong ngã tu bên khôn Namal tu roi kang saril ba usim Kampurom un sapau Ka perthei ka nang ring swai da ka baam Jing wan jong ka Do nu jong ki ki no yanda chi shem ting Tungin ya lam ya kahima Tungin pen pen da jing wai Baka jing wan kahima ka lanang jam O ka jing wan kahima ka lanang jam O ka jing wan kahima ka lanang jam Mình sim trong ngã tu bên khôi Namal tu roi kan saril ba usim Hakampurom un sapa Hashwai kabangin lay hoblay hagajing doay ngenya sha skor yaki lay tali ki benta nakaktian ka jong ublay yaki bangila ban sham nakasithi ka baning kong ka jong uyones kalenong ka baning kong ka khot ka bapra bat ka bakhandai kasithi upol shaki hebru kalenong ka basaw ka khot ka bakhan riu makasithi upol shaki Thessaloni kalenong ka balai kan khot ka balai hadu ka basan kiktian ki ba ongum ni ladangi ong bangim don ka pom gi syukur yaladi bad kata ka jingsisha kam don hangi ladangi plai ki pop jongi ulong ubayainde bad ubahok ban mam no yakita ki pop jongi bad ban pengkhu yangi na ka bom hok baro Namar katate tungin wan hajan daga jing slur haka khet ke jing ai bangin yo priang ke jing isnei bar bangin yo shem ke jing ai ya ka ban yarab yangi haka por badon kam Henrei utrai ulong ubayai ne uban penskem yapi bad uban ri kendong yapi na utau baman Tingis ngau shania ha utrai sa pangjongpi
bat ba phile bat ba phenle ru ya kita ki e ru ya ki ba ngi hukum ti utrai unyalam ye ki dono jongphi shaka jingai ublai bat shaka jingai sha u Jesus Christ ublai unkar khu ya ka bapuli ba sha skor ka khtian ga jongu ngenyela ya ka jingdwai ku blai ubalong ukpa jongi ubah meneng ngiwan ya ka ban aingo yeme kanrat be na ka banta ka jingyalam ba ka jingdon ringkat ka jome try ka jingim jongi ki por balalai no iwan ya ka ban aingo yeme kanrat be na ka banta ka jinglong kraw ka jongme namar melong ublai jong ka jing sedang melong ru ublai jong ka jingkot melong ublai uba ka baneng ba ka khando ka long ka buram ka jongbe baling ba jong ka jing em ka jongi try melayala mengi hadu ka ni ka por ba ka ni ka khalemat ka bamenta bagi wan ya ka ban aingo eme kanrat be ban wai ban yaro ban pendam buram ya ka kerteng ka ba em ka jongme bat ban ong buram long ya ukpa ubalong nong thau jongi buram long ya ukhun ubalong unong siuspa jongi bat buram long ya mensim akhuj ubalong unong ya salah unong ya salok ublei bahajan jongi bat ai bakini ki jingyaro ki jongi kasur ki jongi on sngo shame kanrar be namar ngitep bangilong tang ki brio ki bapap ki brio ki baduna hakilyang baro bat hakani ka por ka pamenta kanrar be ngi wanya ka ban aingo emetrai na ka banta kani ka por jong ka jingyalam ka bangi wanya ka ban plai ka kerteng ka ba em ka jong metrai lingba jong ani ka tayo baro si tayo barngi aingo kandar bi na do ka sngi ka basdang jong ani ka jingalap ka jongi hadu ka ni ka por ka bamenta kam shim ladon ka no ka jing penwet kandar bi bar kum ni ngi yo ban yala ban pen bana ya ka kerteng ka badon bor ka jong me hadu ka ni ka khlemat ka bamenta bani aingo kandar bi na ka benta ka ni ka tayo baro shityo ka bangila yo ya ka tien ka ba em ka jong me ka bala ban tai ya ka jinglong jing em jongi ki ba man ka sngi man ka por kham tam kandar bi ya ka bangin yo ban thau thama ya la ka jinglong ka jing em ka jongi ya ka min siem ka jongi ban phai shme la ka jing kala ka bumbut banyo pa ya ka mensiam ka bathamai ka mensiam ka bayaro bat pendam buram ya ka kerteng ka ba em ka jong me bat hakani ka poru ka bamenta ka jingsang ka bakhadu jong ni ka tayo jong ka jingelam iwan ya ka ban aingo kandar be me aingi ya ka ni ka por ka bakodor e kandar be banyo banya seng banya shakri ya ka kerteng ka ba em ka jong me kham tam ya kandar be banyo ban phla ya ka kerteng ka ba em ka jong me lingba jong shakri jong me bangi ngai kandar be ba ki ek baro ki bangin yo lingba jong ni ka jan be kan long ka jing thau thamai ba kan long ka jingkar khu na banta ka jingem jongi shimet bangi wan ru hakani ka por kandar bi bandem red hakmat ki slag jat ki bakhoj ki jong me banwan hame ra ka mensiam jong ka jing sngo red namar ngi sngo thu kandar bi bangi long tang ki nong pam ngi jule ki pap hak jingem jongi ki ba man ka sngi man ka por ngi le pam da ka tien ka jongi ngi le pap da ka jing mo jing prakhat ka jongi bangi le pap da ki kam ki jam ki jongi ba ki ne ki long ki jing le ki jongi ki ba man ka sngi man ka por ki ba penlong ngi bangin hab hak ki ki ba dei jong ani ka prathai ba ka bor ka jong ban ba man ka yo ban kloy ngi kana be tharado ba ka jinglong jingem jongi ka jinglong mensiam ki jongi ka yam no ka swai no ba ka jinglong mensiam jongi ka tolon no kana be bar hakum kani ka por ka mantangi wan ban flash me kana be ngilong tang ki nong pop shim ngi kana be tangom ki nong pop mangilong ru kita kisdam ki ba serjat kana be Mam sem yangi kandar be man sai ko yangi hakani ka por ka bamenta babangi yo long kita ki bajana ha khamat ka buram ka jong be bar nga ai ngo kandar be ye meling ba jong ni ka por beling ba jong ni ka tayo na ka benta ka jing em jong a shimet hoi kandar be nga dab da ka jing men ling ba jong ni ka tayo baros yo na mar nga yo ya ka jing job na me kandar be ha ki spos nam ki bala le no ka jing jong a ngam pot ju ai ti menu ru henry hakani ka tayo ngala yo ban ai ti me kandar be banga sngo thu kandar be banga long unong job hakani ka por ni ka tayo bangange kandar be mamila shim yang anga sngo thu ya ka jing bang ya ka jing thang kandar be haba midon ka jim ka jonga bangange kandar be ba hakani ka por ka mentaru men kren hakini ki men sim ki jong me ki ba kodor ki ba wan ki ba snap ya ka tien ka ba em ka jong me bangange bu ju men sim kandar be unak tai be ba kinom don ka jing le ran kandar be ba kinom don ka jing sngo ram kandar be henry ba ki kloy ban wan se me ban thau thmai ki jim jong ki ban yo ya ka jing kala ka ba mor bangi duai kandar be ba ki ek baro kandar be
bi ki bangin yo ban pendap ling ban jong ni ka por kan long da ka bor ka jing elam ka jong men siam ba khu jong me kan da bi ba kum ki khun ki jong me ngin nam em ha ki ki bo jong ni ka per thai ngin nam ma ka jing start jong ni ka per thai ngin em da ka tien ka jong me ngin yo ma ya ki jing bam ki ba kan jam men siam ki bala ban te ki jing long jem jong i ker khu yang i kan da bi kum ka balang ru kan da bi nga ngej kan da bi ba kan ni ka balang ka long ka balang ka ba em ka balang ka ba pendap ya ka hukum ka jong me ka balang ka ba tre ya ka kam ka jong me ba kan ni ka por ba mentaru ka balang ka le ya ka mon ka jong me kan da bi ban pen bana ya ka khu bor ka jong me ba ker khu ka balang ba long lem ran karu na du ki noyam jong ka balang i pastor ki temen mesan ki khot komite balang yang i baro ki bar ngai kena mengidon ka we ka jing bor ya ka bangin te la ka jong ka jing ngin te ya ka balang ngin te ki long yeng lan sem ki jong i ki long yeng ki ba yang ha ko nong rem bas kem jong ka tien ka jong me ki long yeng ki ba yang ha u mau siang ba ka balang ru ka ba yang ha lo jong mau siang ker khu ngi kena be ling ba jong ni ka por ba ker khu ru kena be ju pastor iban wasa iban sayang ya ban plai ka khubor jong me sa shibet por ba ngi duai kena be bo museum jong me hu na pen slei ka jong pa kre ka jong i ba ki khubor ba ki tien ki ba mi na kishin to jong i kan long ki khubor ki bala ban a ngi ka jing tengan kham tam be kena be ban la ban a ngi ka jing penem ha ka jing jong i shimet isni kena be menyalam ngi ka por baro ka jing jong i barang sa ya I think i bo ti bang ishan ya ame kena be ya ba shem yalam ngi ling ba ki por baro sngo ngi kena ki jing ka ban ngi ngo ngi dam ngi pan ngi baro ha ka kerteng ka ba em ba ka ba don bor ka jong try no pedem jing i Jesus Christ amen. Ngi penpau ke jing songo i Mr. H pengrop i khot komiti balang i balai lam ke jing pulien ke tien ke jong blai ke jing duai u blai ker khu ye phi bare ke jing shakri ke jong phi ya ka kam ke jong o ti ngi don ke jing ruai kerpang na Reverend TW Wanshong ndrei in sai ke ta ke jing ruai haswa ben ai ya ka khubor jong ke jing elam namar ke tangin leit no sha ka benta jong ke jing lum ki jing aingu ki jongi bar hadien balada ban lum ki jing aingu ngekerpat ya i teman besan jongi teman besan WM Ramsdam ba in sngop haban sapen kan tangi gijing aingo te mdon shu gijing pen bena nagaliang jongka balang mo kadon tang ka wei ba kata ka long ba hagasngi Thursday ngi lapan bena menne men sngi ba kan don ka Bible study kum bajulong apo ka jing alam ka jing Mrs. Radiancy renga ten rei mentan janmet ki don shibon ki bawan ban IT yelade rengkat ba ka to sngi balang tikum tangin don ka follow up meeting lani ka jing kenduk lang jong kinawan IT rengkat ki counselors rengkat kito ki basngo ka don ka jing kenduk bat ki bakwa bani selok so bawan sawan ha ka sngi palai ha ka por ndriu shiteng ha ka por bajulong Bible study ngin long no ka ni ka follow up meeting lani ka jing kenduk lang ka jong kinawan IT rengkat ki counselors rengkat mat mangi nagaliang jong ka komiti balang ban kiwe ru kilong lat loy ban wan sha ka te ka GSeng ha ka sni palai ha ka por ndriu shiteng janmet ta sobha sa pentep la mi kiwe pat ki ba IT yalade bakin wan bangi duai bala du bleu pen kendo phi ne ka janmet phi wan sha kamat ngin yo ban selok bat phi ring ini kendo biang ru sa shisen ha ka Thursday ndriu shiteng te ka ni ka por ngin lum noi ki jing aingo bar hadin ka tai temen besan WM Ramsdam in sobha ban pen ka tangi ki Jangan diduai. Long ke buram, long ke jingo, long ke jingero, tangga ke gateng ke em bat ke bakrau bor ke jong me, au blei bu kupa jingi bap neng. Idon ke dau ke bakrau ban aingu eme. Namar ke jingger ku jong me yelak ke jong ke balang. Hagini kata yo jong ke jingelap jong ka. Berngej kamu sembai jok tin ke jong me. Unham haka jaga ke basai so nang mula ban penmi uso badai men sim haka jing im ke jongi bari gidang yai ap ko trai yo labba jong ke jingker khu ke jong me sah ka dikamit ke bakhado jong ke ding ke jing sengelap bari gidwai ya ke jing put ke bor ba ke jing beslek ke jong me yelo jong shakri benon kam ko trai jisu kenat be i pastor Terence Wanshong baka khubor baka jingruai ke banin ai dalong ke jingger khu ya ki men sim ke batlot bat baswa jangi nang menglaban IT syame nadu ka dot nuhut baka men sim baro tu irap roingi habangi pen kre ela ke jong ki dot nuhut ban pediang yak tien jang me tu pen khu jangi mangilang ke babit ban pediang yak tien jang me o nang kam ta ke ibat ki para men sim bat ki para lok para jor ki dan hak di kisnong ke jongi
Ibalaban ya snow ya lang ba jokan ni katendang jing bansawa. Mamakiru ka try jisukin ya snow. Ya kaktin ka jang me hakini kamit. Hakini por ngi sngongo ime ko kunat bang ya ban aru ya kini jing ai jing i siya kakam ka jang me. Ban gidway ba minsnay ban kerku ya kini jing ai. Ba shano ba kabalang ka jang me kayo ban pandan kame ki. Kalau berban crow ya ka kateng ka im ka jang me hakini ka kendo. Kerku ya ka way pakaway kakti ka balayo banta ban no hakini ka jing aingo. Hoi gidway ru nam takway pat ka bam yo lan. Bada ka jo ka jing isnay ka jang me men play kilat kalti nam ta jang ki. Mamakiru ka twaji sukin ay da no bagmen sim. Baru ka jing ay siya kakam ka jang me. Kerku ya ka por ka badang sa baro jokan ni ka jing syakri. Isu ay ting siya niya haka jing lam umen sim ku jang me. Bidang ni ka jing duay jang i mapru ikirengkang jang i. Nagakarteng jang ujisu belong try. Amen. Ngi penpau ko jing songo iki ashes ki bala lumi ki jing aingo rengkat i temen besan WM Ramsnam i bala pengetang iki ubleun kerkhui pi baro ya ke jing syakri ke jong pi ya ka kam ke jong u ban namar bangan sa IT no shen ya ka basa jong ni ke jing seng ha u nong yalap i Reverend TW1 Shong kumta penpau ko jing songo ya i nong yalam jing rai Mr. B Warjri organist Mr. Balmi Lingdo nong pure kini ki parlok samla ki bapait ke sound ki bapait kini ka kamera ka bedai bat ka jing penmi ya ke jing seng ha ke YouTube channel jong ka balang ubleun kerku kerhai ya ke jing syakri ka koridor ke jong pi lembat kiwe ru ke bedon benta ha ke jing pen kre ni ke jing seng kata ka dika akor kristan kata ka dika akor khasi ban sngongo ya ki balaya no senyang ban ya kit lang ya ka kam ke jong ubleun kerku ngiru ki balaya wan shi ke jing seng nado ka ba sedang jong ka tayo hadu mentaga sngi ki balaya wan ru mensyam tayo ha ki jing seng duai ban pen kre ni ke jing lam ngidon happening jung ya kini kapor ya i Reverend TW1 Shong imlong su ubriu batmai mdai tangengi rei gari khasi jantia baro ilong nong ruai rengkat bat i pastor jungi Reverend Dr. RR Conville bat ila ruai keleng kari khasi keleng ke North East keleng kari India keleng ke Perthairu rei idon kata ke mensim ke jing sngorit hadu kata-kata kaba mangi kebi itho jan bat i ngisu sngo i je i ngi tanat ke jing long kristan ke jong i Pastor Terence i yalap daka mdai bang supen he pia tiplot baro bang kren ke shisha Pastor Terence i yalap daka jing ruai Pastor Terence i yalap da ke jing kren Pastor Terence i yalap daka jing im ke jong i bo nangi ki pastor ki ba khamrit ratai i ngi nyau i kum hummen aka jing syakri kum hummen aka jing long man sem ngi e je i ada ki po jong ki jing pang jing stam ki jing e ngaju phone mangai i ba i ju ai man sem nga tingi das ngongo so burang pastor ubleun kerkhui pi un kerkhui i kong ubleun kerkhui ki khon jo pi laingot i persakurim i bai ubleun kerkhui ki bahayeng ba sem jong pi baro ngi la duai baro shiteo shwa ka ni ngi pastor shwa ka ni ka teo jo ka jing elap ubleun the ki jing kerkhu lor jongi ban ngi so comment ba piwan ban ai ka khubor khaddo apdeng jongi shime ka por pastor shim kloi ba kren apdeng jongi ya ke ei ka ba ublei u pensngau ya pi ti iwan bat no pastor badi ta tingi duai ki jing kerkhu ki jong ublei halor jong i pastor halor jong jing syakri ki jong i kum u pastor uwe ni ki pastor jong ka balang presbyterian Putmuri bat ka Putmuri pastorate hi barok kawai hapdeng ki jing bon kam ki jong i la pelat por na ka benta jong i ngidap da ka jing songo ti ka ni ka por ngi ne ruai ka jing ruai ka balai spa khandai polai but hadian ka ni ka jing ruai nga kerpa di pastor jongi ba in ai ka jing ruai kerpang but ba in ai ru ka khubo na ktin ka jong blei but ya ka benta ka basa jong ka ni ka gseng i pastor hi in sapanyat ma i jing sup kum kawa ngalamat hamen sim ha jing e nga yeng am khuslai jing hun ka man sim da jing kemen nga yai ruai ngala hun ka man sim baru try ka jing ruai ka balai spa kandai polai Ngalaman hamen sim ha jing engayeng ngam kuslai jing hon kamen
dan jing men ngayan wa ngalahon kamen si badu trai ngalahon kamen si ngalahon kamen si badu trai la soi tan lung i non chen charu ki bang ngam ting ai ne badu trai Jesus nong pen em jing thon chong nga uba nga la hon kamen sin badu trai nga la hon kamen sin nga la hon kamen sin badu trai pom chong nga uba u jing men bam la ong bom ba ro ha dum ni ha sha you long pom kum nga u sha yam ha ding na Galahon kamen sin badu trai Galahon kamen sin Galahon kamen sin badu trai Jing wan jong u twan da jing gen gayai am lo bar ben dong len di perna tu roi kan sawa ban jisu on mi pao hoi Ngalahon badu trai Ngalahon kamen sin Ngalahon kamen sin badu trai Pastor Lindan, CM, rong chairman juga balang, but chairman juga ni kejing sing yalap kabakhat do, jong balang, how ni usnam arhajar arpusau, ki long kapa jong balang ki teman besan, ki dekot komiti balang ki long kme ki long kapa ki para samla, but let's see ki hep ki berit ru, ki balak bendon kini kapor. Bat kum juk ru ye phi ki para bengej beit bat ki para lok ki para jor ki balak ban yo sngo ya kani ke jing sawa ka bakit shi ki yin ki sem ki jong phi kani ka por ngai khuble ye phi baro i we pi we ka kerteng ka bathyang tam ka jong utrai runong pnem jong yu Jesus Christ ngasngo ngu yo blei nam ta kani ka por ka ba la pen yo hanga ban ye shim ban ta ban sam na ka ktien ka jong blei ban yalap ya ka ktien ka jong u ngasngo buram ya ka balang ka ba ai bentai nga ha ka jing pen ko ngu jong ka ya ka hukum ka jong Jesus Christ ban let ban yalap ya ka gospel sigi ban reu baro
ban ngaduai kum bau blei lo don rangka bat pi ling ba kan tayo bro si tayo bat kerpang ling ba kan sngihi ba kan mit ku mentaru mensim jong blei un yo ban kren hangi ki badon ga yeng ga jong trai kan por ba le si pi ki badon ha yeng ki sem ki yo sngo ya kan jing perta aduai bau blei un yo ban ker khu yengi ling ba kan mit ku menta banom slam Ashwa bangin sayo ya kajing elap na kaktiin kajong ublay. Ngan ruay kaway kajing ruay. Kabala pensyong nong rim na ka gospel kajong Marcos kalanong. Kabasan. Kadukot na do kaba arpusan. Adu kabalay pusaw. Nganom yathu. Ya kajing ithu kana. Lani puli ya ka henry kajing ruay. Kadon ban kren. Apring jongi. Ya kini ke kubor, ke bakrau, ke gospel ke jong Marcos ke lenong ke besan, ke dekhot, ke ba arpusan haduk ke balai pusau. Ngan ruai kini ke jing ruai kini ke por haswa bangin sayok sengo, ya ke jing selok na ke ketien jong ublay. Ikayo snow bajisu Syata bauan Jingker melam sya jinget Ya umbakan lepe Leng babat bababun Sya uji suka yaitu Kamper jakat kabaja Kayeng be dajing slow Dajing kenyut hajing jar-jar Ya janjong ukakta Tikung tahi kesno ya vor Jing pang misnam kalajar Margunta Jisu kelibat perta Don hang me manu-manu Bakta yanga Dajing syepti hajing snorit Hak jak jong ukapla Ken radei mangaken Bakta ya mementa Dajing idbat jing snowlem Badak mat bapo samrke Uda ongkun ba ijing ejong pi Kapen kya hi ya pi Leng bapat bababun Sya uji suka yaitur Kamper jakat kabaja Kayeng be dajing slow Dajing kinyo hajing jar-jar Ya janjong ukakta Tikung tahi kesno ya bor Jing pang misna kalajar Don menur remano hang ni hapding jompi bajing im klem jing kermen basoy tan ukam kinti uji su long ujo men hinin bat menta
to danget ba ya piru ya la jingem u benda da jinget ba jing snolem ba da kman ba po samrke uda ong kun ba i jing e jong pi kapen kot hi ya pi leng ba jing e babun sha uji sudo yai tur kamper jakat kabaja to yeng be da jing slur to pendem red hajing jar jar ya u to kner bakta tikum tahi pin mat ya bor jing bang mensim kan saja leng bajing e babun sha uji sudo yai tur kamper jakat kabaja to yeng be dajing slur to pendem red hajing jar jar ya u to kner bakta tikung tahi pin mat ya bor jing pang mensim kan saja to pendem red hajing jar jar ya u to kner bakta tikung tahi pin mat ya bor jing pang mensim kan saja. Tunggunya duai. Abla ingi beteng ben syakri me kene ke por ke bangin sngap ke ktien ke im jong me. Pada swabu syakri jong me abla unyalap ke ktien jong me un pla ke bor jong ka. Aduai pen kentang ningkong lau jong syakri. Ngalong tangu brio ngatlot ngabit ngatlon. Aduna ngapop ngatinget ko pa. Nyambit wat ban khot ke kerteng jong me henry kesnam jong me ke pen kesan. Dakatahi pen khoj dakatahi pen kentang. Padau mensim jong me pen sle. Babang ini osngau ke ktien jong me yangi ki badan ke yeng ke kentang bada baro ki badan ke yeng ki samru ki basngap ke ne por. Minyo ban kren angi ablay. Bangin la ban ai ke jing rai ke jong ke jing dei bat me ke ne met. Ker khu yangi na markata. Ya ke por ke basa. Kadi ke jong me hi ban am ta ke buram jong me ker khu. Ya ke baro. Berker panggil jong syakri. Mengapan da ke banget da ke bangun. Haka ketemu Jesus Christ. Amen. Lada pidon ke Bible. Semua bahan pai bat nga. Syah. Ke Gospel ke jong Marcos. Ke lenong ke bakatan Rio. Ke Gospel ke jong Marcos. Ke lenong ke bakatan Rio. Ke dekhot ke bakat ar. Bat ke bakat lai. Nganom simlut. Iki bentang tu henry tang kendiat ki mentabat kani ke dei keju ke jing puli ke bangila ban syamru na ke Gospel ke jong Lukas kalau nong ke bar pusau na duk ke dekhot ke bakat lai ter ke Gospel Marcos kalau nong ke bakat Rio ke dekhot ke bakat ar gong kumni hadin kata ula pau hakawei ke dur haki ar ngut naki kat baki ayat hakalenti sekeribri kiru kila letno bat kilayat ho hakita kibadang sa ngakwa hagane gapor ban yalam yangi sekajing ja ka bokraw ka balaja ha ka Bible kajing sisa ka balong kanong rim jong kajing et Kristan bat kata kalong kajing mi pat ka jong Jesus Christ na kibayap kani kajing itho khana ke dei bat kata ngakwa hagane gapor ban shim ban sengi ke jingelap na gani ke benta kidon kidak ki bapan pau ya ke jing sisa jong ke jing mi pat jong Jesus Christ kawe ne kidak
kalong kata ka jing tep ka basuda ka gospel ka jong Yohanes kalong ka arpo ka dukhat ka ningkong ka itu e kata ka jing tep ka basuda ka bayatu om balatu no ya kamet ka jong Jesus Christ henry ka day bau Jesus Christ hi ulami pat nakibayap kadak ka baar jong ka jing mi pat jong Jesus Christ ka day kata ka jing mi pau jong halaki jong kisenran bat kerpang ka day ka ni ka benta ka mga kuha ban yalam yangi hakane ka jingalap ka gospel ngalapuli ka to ka jing puli jong kisenran jong Jesus Christ arngot ki badon hakalenti saribri ka gospel ka jong Lukas ka lanong ka baar pusaw kayat hu khambnya ya kane ka jingja bakini kilong kita kisenran jong Jesus Christ hadin jong ka jing mi pat jong kini arngut kilaya ya hakata ka lenti sekata ka snong ka bakerteng ka Emmaus badon lightly ki banga kuha banyalam jingmut yang iya kini kapor kini arngut kat bakidang ya hakata ka lenti sa Emmaus kimpoy perkat badon wei bawan banyat batki udai uta namar lapan thami ke jingmut jing perkat jongki bat kim it ho satya yauta ubeyat lem batki bau deu jisu panakane ngakwa ban penyengnya ki lai teli ki mau bersiu jong kata ke jing yashem jong kini ki arngut ki senran baru Jesus Christ kabaningkong kalong bau try uyayat lem hakajing ya lenti ka jongki ka gospel Lukas kalonong ka bar pusaw ka dukhat ka bakhat san kaong kala jati kat bakidang ya kren bat baki kelijing mut paralok hi bau jisu hi ulawan hajan bat ula let lem bat ki kini ki arngut ki don hakata kalenti sa Emmaus kadai kata kalenti jong kading jingdo jingkermen kalenti jong kading syarem kalenti jong kading ngausi bat kading no mensim kalenti jong kading syakentat kalenti jong kading syarem lapan pra ya kading posniu jong ki lapan do jingkermen ya ki bat kidang ya kren hang ta ya kita ki lat lenti ki lat dai ben jah ka jing sisa hakata ka jing long senran ke jongki ngamar tatin nganong bakla ladang nganong babun na preng jongi kene ka por yang i ke basong ka ying ka jong utrai hakene ka por pa dia pi ki baran ki ying ki samru nganong bakla banong badon na preng jongi ni don haki jo kilenti kumbaya yat lam kini ki senran seki Emmaus jong ka jing im jongi ni don ni ka jing tengko haka jing im jongi ki ba bon jai don nang iya kani ka por compare ka kerdan ka bakumno compare ka jing long ka bakumno ngiriu spa ngiriu dok ngiriu crown ngiriu red ngi yat hakit hem joka jing shem ba bon jat jong ka jing im jongi don na preng jongi ngi don hakata kalenti jong ka jing sharem kalenti jong ka jing do jing kermen kalenti jong ka jing no mensim bat sabar ngi i ko ka byang sabar ngi pen pho pen phing ila di henre ngi tip hakaba jeliu ka do no jongi ka don ka bampong ka bam do ya ka mensim jongi baru try nga kwa banya thu ya pi u kwa banya ya lem ba pi ka ne ka por u tip ya ka do no jong pi u tip ya ka jing duai jong pi u yo i ya pi u sngaut ho ya ka jing pang ka mensim jong pi Pada si don na preng jongi kini ka por kini ka meet ka pamenta. Jing duai ki jong pi ki long try om don ba tip ya ka jing ya lenti jonga om don ma tip ki om mat jonga oh kanong ala yam ulok jonga ka lok jonga kim tip ki khon jonga kim tip henre ya try ka sing kli jonga ka don ka khana ban ya thu ya ka jing ya lenti jo ka jing sa tenra ha ka jing jar ka jing em ha ka jing pat donut ha ka jing len shop jong ki air jong ka perthei ki ba bonjat ini yarngot kisenran kia keren kumta kalaban long ha kasur jong kajing duai laringin perkat kumta hi ha kajing sngau rem kajing sngau do mensim jongki
Para ka bagum kita kapor jong ka jing ya lenti ong ka Bible u Jisu ulaya yat lem batki. Bat ko ki para bangit bait ki para lok ki para jor ki ba don ki yeng ki sem nga kwa baniat ho ya piru hakijing ya lenti jong pi hakilenti ki ba haru kom ki ba pi ya nga kwa ban ong ya pi ba u Jisu u ya lem bat ngiru hakita kijing ya lenti jong i pila ban kli balai balai u ya lem bat ngi jing si sha kalong namar de tang ma u ba tip ya kita kijing ya lenti ki ba ngi ya ka Mary kanong Magdala ka balit chulum jing tep ban yok mi eu Jesus Christ kampoy berkat bola mi pat ne kala yam marway tang bakan yo i yau kenrat ba i jongka ayo snowy ka sur sadin ka bakli phawat ya no ka berkat bau dei tang unong ap kper kong la da mela bo ma me ka met jong u ya tho yanga Dia kata kapor bau Jesus Christ. Ula khot ya ke Mary ong wa Mary. Hang ta kelas ngut hu ke sur jong uken rat. Uba isen jong ka uken rat uba i jong ka berkala pai laki kemar ringkat ki umat banong wa ken rat wa Rabboni. But let's see kata ka de ka jing ya lenti jong pi hakan ka met ka bamanta pi don ki umat ki ba sertap ka jing im jong pi pim yo i hapreng jo ka jing sertap jong ki umat ben ka jing im jong pi pim yo i yau ta wa yeng hasenda jong pi uba khot kerteng ya pi da ka kerteng jong pi uba tip ya pi wa da ka dress ka ba pi shong pi sa ngam juklet aku we ka sngi aku wei ka jing seng ka balang ka jong yang thiom sing mau kon ro wei pasor wan kren ka wei ka balang na sinong kendong loai ka jing seng kat bengi ding ya ben mi sabar ka wei ka long keme ka suwan mare sita sekmat ka suwan kong pasor duai wai lam hanga ka dem laki kho siu ang ta khmat pat ka suyam nyebat ya kang ta ka khnyu ka met jong ka ban ngile khnyu ang ta ka jing yam jong ka Anda kala en Nyong balay piyam Kaya ka jing don kam jong pi banduay Ang pastor nga day na sinong kendong Galong kanong yalam jing aseng kentay Ay kit ya ba ka kam ka jong ublay Nday dang ha kini kisngi dang syen Ulok jong ula i yang abari ki kon jong Ulok jong bucu kersan yang Ula i no yang Pada yang kesem ke jonga. Desi kita lagi di umat ke jong pi ki ba pi shem. Pi ya lenti para pedeng jong kita ke jeng jauh umat haki lenti jong ke Emmaus ka ba pi ya ngakwa banong ki briu kin sim kabu ban batairu ya kita ke umat ki jong pi da ke jeng sengut ho jong ki henai ngakwa banong don tangu wei beruta ulang Jesus Christ ubalam mi pat na ki bayap uta utip ki umat jong pi utip ya ke jeng tang men sim jong pi utip ya ke jeng tengko ka jong pi ka ba pi tengko man la ka sngi ha ke jeng ya lenti ke jong pi baru kwa ban ya lambat pi menta ukwa ban pen sngau ya ka jing jan ka man sem ya pi namaru tip ya pi kumba pi long bat kumba khot ya ka Mary hi da ka kerteng jongka agani ka mir uyeng da pi ngap jeliu pin yo sngau ya ka sur jong u bau khot ya pi da ka kerteng jong pi la se gani ka jing seng ki don Kilong kimi kibalong marway Yeng ka sem jong pi ka ya ka jing leng shop jong kal air yong ka ba kraw Ani ma pi kilong kpa Pi ya ka jing leng shop jong ka air yong ka ba kraw pi long marway Ani ma pi ki kon sen rang kan thei pi don ka ni ka jing seng ka don ka yong ka ba kraw ka jing pat ling ha yeng ha sem bat namar ba ka jing ja ha yeng ha sem pidon kata ka jing sngo artatien wat menta kum ki samla ke bala jan rang ba ban rung se ka jing te kurim namar jong kita ka jing ja ba si bon ki jing kali ki don ka kli ka jong pi ha ka jing mut ka jing perkhat ka jong pi pat pi perkhat tip ka don mo kalaway ya ka jing em ka jonga pat bon sen kum ba ka long ya ka Mary hi
Apa yang kita mat kita kum kita kita sertap ya kemat jong kapa kami iu kan rat. Kalong rukum ju yang i bangim lak banyu i bat sngot ho. Oba don hajan jong i dai tanguta. Ubala ban pelat yang i. Paraga ni kami nak kata kadang ngakwa ban ongi pi kamper. Kei kajing ya lenti ke ba pi ya. U Jesu u ya lembat pi haki Emmaus jong kajing ke ba pi ya. U don ringkat bat pi. Baru kwa ban ya lembat pi. Berkabak ke Bible ke penken mau yang i. Tu bread ya lagi jengkit how try. Namar ushan ma uya meh. U Petros su penken mau yang i ke siti ke penengkong jong u kelong ke pesan. Ke dekhot ke bakan yo. Da ke bread halor jong uy. Ya ke jeng kuslai jong pi barok namar usumar suker ma u syapang jong pi. U ya lem bat pi hakane ke por. U ya lem baru kwa ya pi ba pinyo sngoy ke kti i jong u ka ba kedup i ya pi. Apa nang kita ke jeng len shop jeng kil yong erlang thari ke jeng do jeng kermen ki ba harukom bar ki mat ki ba harukom. An pen sngoy ya pi ke lat ke lenti. Jong ke jeng erap ke jong u. Ini gian ngut kisenran jong u Jesu Christ. Om tang bakiyat hakata galenti sa Emmaus. Ende kiyat ru. Sakata galenti naka kabakila jumlen. Kiyat sakata tem jong ka jing dum naka jing kabakila jumlen kum kisenran. Parle si kini kajing seng don na preng jongi ngilong kumta menoreng ngile julong kisenran jongu Jesu Christ ngile tre na ka borba ki plea ding ki her na kajing jongi habangi rung ki ying ki para banget habangi ya charum seneng nrei menta ngile ya no na kata kajing dei ka jan baru Christ bangi don ki Emmaus jong kelenti ka jongi pi wan kini kajing seng pi super khat oh ngan sulai namar ba kajing seng elap ka barang ngan sulai nrei pimpoi perkhat negere kami bau bleu ya bo tarik bat pi ban pen bet ya kata kajing ya lenti jong pi na Emmaus ban pen pai pat seka jaka ka ba pi dei bandon dan ni pi ki badan ki yeng ki sem kata ka dei kajing ya lenti jong pi pila julong ki khon kristan pila julong ki banget ne ki bor jeng ka perthei ki la telep ya kajing jong pi ban menta pi ya no na kata kajing jong pi seka wei pat ka rukom nget jong ka perthei ban pi lengo menta kum no nga kum no nga ya kum no nga long kum ne ne u blei ka dei ka mer u kwa ban kren ya pi u kwa ban pen snow ya pi ban khot ya pi na kata kajing sakma no jong pi na ka jaka ka ba pila jumat yo u Papin pen pai pat ekaman sim jong uban pendem meladi. How Jesus Christ. Namaru ya yat lem ubat ngi. Hagajing yat lenti jongi. Kebaha rom tang bau Jesu yat lem. Pat kisan ran jong u. Nrei. Ulai selok bat ki ula keren. Bat ki. The gospel ke jong Lukas ladapin pulih ketukul nong kebar pusau. Nadu ke dekhot ke bakat nyo ter pen i hang tu. Ya kajing ya keren ke jong Jesu Christ. Pat kini kisenran. Pat kat bodang ya keren kumta. Lapli ya ke doanut ke jong ki. Ula keli ki ke bakum no kini kajing ong. Ya ki ba pia selok keliang para lok hi. Kat ba pia ya. Ki bakum no kini kajing ya keren jong pi. Kam dei bo Jesu tip. Ya kata kajing ya keren jong pi. Jong kita kibrio kata kapor. Utip ya kajing ya keren jong ki. Utip na marulang ublay. Uadam habau sakma no. Urengkang no hakakper eden. Ublay utip ya wadam. Baula ringkang baru keli u. Hey medon. Ubartima ya subamatla. Ubam la bani iki kemat na do barang ka hakpo kakme ula kelia u mekwa ayu ya ka gentei nong Samaria hakatu kepung tong ula ong ya ka khile khot ya ukurim jong pa dei na mar bau trai tip ikini kijing kelia bau bu ya ki utip na do shado na dong hadong sapang jo kini ki brio utip ru Sapang jongi wei pi wei. Wala si don apreng jongi kini kajing seng menta yang i kebadan hang ni ying jong ublei bade pi kebadan ki ying ki sem ke bayo sngo kini kajing sawa le si pi long kum wadam
pi phet nau blei pi ri hakitu ki jading ki ba pisnahi ban ya dai la di nakata ka jing twet jong u blei ka jing tendung jong u man sim jong u ban pen bet ya pi kita ki jading jo ki jing ba mon ban wan pai so blei ki jading jo ki jing snow hawk ki jading jo ki jing snow la lut ki jading jo ki jing snow la ban pen em ka bor briu bat kum ta ter piri hakan dong jo kita ki ding u blei hakan ka por u kli pi hang no pi don lani le si pilong ku mu Bartimaeus pi matla ka jing long ka bakan jaman sim pituk ku melong mo pim don jingkerman u blei u tip ya kata ka jing ya lenti jong pi baru kwa ban ju bab ya pi hakani ka mit haswa kan wai no kan ka mit ban a ya pi kan nong ka patmai jo ka jing ya lenti jong pi Nani kala ban long kum kini ka kentai nong Samaria ka ba klim ka ba le ekipop ka ba la syak ring merau haki bor ka jingdom ba le si pi don ka ka jing seng ni ki yeng ki sam ka jong pi don ka ta ka jo ka jing snow rem namar ki khmat ki ba bon ki pet pen rem ya ka jing im jong pi ya ka jing ya lenti ka jong pi ka man ka sngi utip syapang jong pi utip na du syadu na dong hadong ada kini ka mit ka mentara ka jing i upai sepi ukwa bania selok bania keren bat pi ukwa ba pi pin supli ka do no jong pi bania tho lot ha u ka ru baro ka ba pi ya lenti ba pin su ong ha u try mi u i nga ya ka jing pang ka man sim jonga mi i ka ba ki breu ki khot kerteng nga mi i ka jing rem ka bang ngalong mi i kom no ngala do ya ka akor ka buram ka jonga mi i mela ya ka i jot ka jonga ha ka imlang ka salang ngam lon e yesu mi i a try la te la khominga de ka jing mlen bas ni jo ka jing dibu ai jo ki drugs jong ka kiat ba kum ta ter mi wat ki khon jonga kim nyo buram mi mei pa jonga kala isi nga mi tip yang atrai ngala pat ngala pra ngam don lenti haka bapau sabar nga i kumbang biang nrai mi tip lot sa pang jonga yat ho hau blei hagani ka por yat ho ya ka mensim ba arsap ka pi persyang ban supan pau na bar ko maka biang lot ke baro nrai ka jing thali jong ka dono ya ka spa ka pi don ka mla ban thi ka jing sok ba ka jing dap biang jong blei yat ho ya blei ba ki kerdan ka pi don kim la ban ya rap ya pi ban ai ya kata ka jing scam jong ka jing pen im ka jong u Jesus Christ yat ho lot ha u ka ni ka mit yat hoว่าพี่ดอนนะก็จิงเล็งวัดว่าพี่เล็กพายใช่ยิงใช่กระตัวกจักจงกระจิงสโนว์มาร์เวย์กระจิงสโนว์โดจิงเกอร์แมนยาทูฮาอูมันก็ไบเบิลก็ขอดอย่างนี้อะไรตรงนี้สัตย์เนี่ยเล่มองอุตรายแล้วกี่พบจงพี่กี่สาวหันกินลิกระดุชโยลังบรอดกินลิกัดกยอแล้วกี่สาวบุทุกินลิกระดุชโยลังบรอดยาทูhow Jesus Christ namar haba piat ho unya keren bat piun play ka dokno jong pi bat pinyo i ya uble komba kini kisenran jong Jesus Christ hakata ka jing play jong u ya ka dokno haba ki play ya ka dokno jong ki ula pleru iki khmat jong ki bakinyo i ya u paude uktin ka jing im ka basisha ula play ka dokno jong ki bakinyo i bakinyo mat ya Jesus Christ bat ka bor jing mi pat ka bat mai bat ka basisha ka ba kim ju poi perkhat ula pleru ya ka jing mut jing perkhat ka jongki na kita ka jing khanglat jongki ki ba pan thame ya ki bakin yo i ya ka bor jong blei bau la ban pen mi pat wat e ki ba yap hi ya thu ha gani ka men na maru jisu om tang bu ya ya lembat ngi u kwa ru ban ya selok ban ya keren bat ngi ya kita kijing ya lenti kibang hingiyan kini giar mut kisenran agata kijing ya lenti jong ki sha maus kimpoi perkhat bau jisu nya ya lembat ki rom tang bau ya bat ki ulaya kren ulaya selok lembat ki bat kabalai ka bakhat do u jisu om tang bau ya lembat bau ya selok bat ki ndai ula pelat ya ki na kita kijing yat lenti jong ke Emmaus kelenong gabar pusau gerkhot ke balai puai ter kerpang hang tu ke tho ada kum tala pen pej iki khmat jong ki bat kila it ho ye
Ada kum talapan pej ki khmat jongki bat kila itho ya hadin bakila mat ka jing ya lem jong Jesus Christ bat ki hadin bakila play ki dok no jongki ong ka Bible ula pen pej ki khmat jongki bat kila itho bau day unong panem utrai ki trai usim ublay halor baro ki para bangit bait ki para lok para jor ki be snow kini ka jing perta Dakwa baniat ho ya kani kajing sisa bau jisu ju ya cha kanu kajing ya shem ju ki brio kajing jong ki klem pen kala ya ki ka Bible kai ho yangi yo sakhayos ubrio badon ya ka nam jong kajing bam sngutenat ka perthei ka imlang ka salang ka jong ula pen kala khong pong ya kajing jong ya kani ka kenthei ka ba auria hakapung kabakawan bantong ulapan kalaya ka way ni ki missionary ban ningkong tam jong ka snong Samaria yaw Bartimaeus ulapan kalayu haba ula pli ki khmat jong on long unang bod jong Jesus Christ yaw brio wa shong so Jesus ulapan kalayu bar wala let ban yat ho sa kaleng ka perthei ya ka ka ba kan rahat ula le berkata ken kalong ka jing sisa juga bor jong ka jing pelat ka jong utrai jongi abau jisu pen kela upen kelai ka doknut jongi wa yangi ka doknut ka patmai na kata ka doknut mau sa ka doknut ka ba it yo blay na ka doknut ka ba nyat ya ka jing tiplem ya kata ka jing trang ban be so blay un ai yangi ka doknut bangin it bari ki jong un pen kelaro ya ka phang jing ya lenti jongi kumakalong ikini kisenran jong Jesus Christ kapang jong jing ya lenti ka jong ki kalong sa Emmaus sa ka jing not mensim sa ka jing do jing kermen hendrai menta hapala plegi khmat jong ki kilalet pai da ka weipat kalenti wat sa kata kalenti ka baki kelas dang da ka jing sngono mensim kum ki breu ibatamai rom tang kata ula aru yaki ya kata ka mensim ka bathamai ka jing yo ipau ka bathamai kilit pai nang ta da ka jing kemen ban ya ro yo try bo blay bat ko ki para bangit bai jonga ka ying ka jong try bat ki bayo sngow ka ni ka jing perta ka ni ka met ngam tip le si donna preng jongi mangiru ngia mare ya donna kilenti si Emmaus idon ha ka jing sarem idon ka jing no mensim idon ka jing shepting idon ka ta ka jing snow thli ka mensim mangi don kita ka jing ya lenti ka jongi ngia pet kat bangi lae na ka bor ka jong ublei na ka jing rap jong banga kwa banong la da ublei ula le ka kampla yakini ki yar ngot sa Emmaus ukwa ru ban le pla ka jing ka jong pi bana mar kata compare ka ka jing ya lenti ka jong pi uyenga kini ka por ban terwa hapi ya kalat jong ka jing rap ban ngam tip na kata ka daw ka ka pop ka bate ka bakhum ka jing mlin ka basniu ya piki kon samla ka ban ka jing senglen ka bi snow ha ka ka por pi don ha ying ha sem pi don ha kilenti ya pi don ha ki jaka ha ki kalila ne hangno le sila te la khom ya pi da so jong ka jing di bua ki drugs ki la te klatek la kam ya pi kakiat kala te la kam ya pi kijing khalai kijing brai ju ki khmat bat kumta ter ki la te ya pi ngakwa ban ya tho ya pi u Jesu u kwa ban ya lam bat pi ba pin pli ka do nu jong pi sa u ban ya tho ha u baron pelat ya pi nakata ka jing dum tliu jong ka jing ya lenti ka jong pi la ni le si don preng jong i ka ne ka por ngi don ki wei pat ka jing shem ka jing ilong kristan rei kasing jongi kiwei kitip bangilong kibri ke bersyukur ngilong kibri ke sarong ngilong kibri ke snowmeng ngilong kibri ke hangamei ngilong kibri ke bisni ngilong kibri ke tap jing tanga ka mensem ka jongi ngilong kibri ke don yo thli ubam saliaban ot ki wei pat ni don ka tak mensem ka bishare ki wei compare ka ka jinglong hakane ka med u Jesu u ya lem ka tak lenti ka pipi ya u kwa ba pin pli ka don no jong pi so u ni kran bat pi baron pan kala ya ka jing jong pi compare na mar kata ka history pi don ka jing ya lenti jong pi ka jing no mensem ka ba kum kano u kwa ban ya pi ya ka kitab ka ba thmai ka ba pi pin tho ya ka jing jong pi
Keran kowe ke jing ja jong we uru krau. Aku we ke sngi u yeng halor jong kawa ba ha France ke sien reva. Upersang ban penok ya di na katai ke jing king ke ba krau bat hakin tia kawa ke ba kalat ke jur ba henry sem ya ke jing slur. Udan kata ke jing pang no mensim udan kata ke depression ke ba krau ha ke jing mut ke jing perkat jong u baru perkat ngan penyap no ya di. Nang tau li pai selai ke jong ke ying. Usim ya ke suloi pendap dau ukuli baru bo ya ka moi jong u persang ban siat nrai u kenyo baru mla ban le kumta. Ula let sekamra sejab ula sim ya kata ya ke bol ula the ya ke bi ke ula the ula persang ban bo ke sentur ban di nrai ke jing kenyo ke jong u ke jing septing ya ke jing yap kala pen septing u bat kata ka kelat kala hap no akamadan. Hapreng ke jing long ke bakum kata. Uniu brio bekerteng William Cowper. Ule yo snow yau Jesus Christ bare ka bor jing pen em jong u ya ka jing pelat jong u. Ula pen pai ka do no jong u sau Jesus ule ya tho iki pop jong u bare ka jing den ja jong u baru blay ula map u baru new brio ula tho e ka to ka jing ruai ka bangi ban ruai. Ka don ka wa badap desnam la mi na Calvary. Kinong pop ki batinget tam haka ken kho ken le. Nong kam sniu belas dia na syam kene kawa. Yang batinget kum mau. An pen khoi parah ka. Ke jing ya lenti jong pi, ka pi don kam ke jing pelat. Ka jing pen pet iki khmat jong pi kene ka met. Ka bau Jisu wang not ban le ka. Hakoi ke sngi, hakoi ke yeng mane ha Chicago. Hangnya khmat yeng mane ke julong ke rukom jong ki bahawa don ki bayap kin wan ra ya Kibayap, kipara banget haka yeng mane suap bagi ra selom jing tep. Kijupli ke senduk yap suap ki breakin wan ban pej ban kmi khadu. Barbanai ki ktin e kita kibayap. Kibahaying kile lum kile yam kile sngosi. Hakata ke senduk yap doni kelung ibadang lais nam karta. Setai sedien usong we ubriu. Ubasmakyat ki khmat jong u ki sautret namar ki thit haka met ke jong u kilen nyar tang ba unyo bandi hakata ke sngi. Uyang nang tay na jrong, nang tay na din wan sa kamat. Uya suki seng wan sa kamat. Udem hangta hakasunduk kabatia ita ikon long. Ida ikon jong u. Ibadang lais nam karta. Para bau dem hangta ula do ya ina silang. Para kata kijing le men le do jong u kakti jong u siliang kala kata iki kejat jong i bat kala penlau ya ki juti nak kejat jong ui. Ula mi nang tar kat kita ki juti ban de ki tang ba un yo thiet kiat. Ban perhun ya kejing kwa jong u. Ha kejing bisar brio jong i une ula de ban le chadu jok. Ngin penram yu brio yu ba kumuta. Riu blay jong kejing i. Umpet kejing jot jong brio. Ndai ka ei ka ba ula ban penlong yu brio ba kumuta. Pada kawai ke sngi uni ubriu bekerteng umel trota. Ula yo snow ke jing elap juga gospel jong Jesus Christ. Pada ke jing penem ke jing pelat ke batang da uhi. Ula pen pai ke donu jong so Jesus. Ula pediang yo Jesus haka donu jong Bat nadu kata ke sngi. Ula syem ke jing pen kelat mai. Baru la jalong way na kinong elap bekrau. Baka Chicago Illinois ketip. Ke kuwa banong ya pi ke Kajing ya lenti ka bangi ru ngidon kama gani kamit. Ya kajing penbet, iki khmat jongi. Ya kajing penkela, kamper na mar kata haka kajing ya lenti ka bangi ya. Hakani kamit nga kwa banya tu u Jisu ya lembat pi. Uya lembat pi ukwa ban ya selok bat pi ukwa ban ya rap ya pi uyo i ya katu ka jing persang jong pi ba pi pen laj baru ngau thu ba pi nom la da ka bor jong pi hi baru yeng mentau bolong la kloi ban sim ya pi ban piam ya pi haladi baru nga e ya pi kon ngalawan knang ban pen im ya pi balai pi phat ngai na nga balai pim pli ka do no jong pi sanga balai pi nyat no ya nga pli ka do no jong pi ya thu hanga ke ka bangan le baru ai happy ya kajing him kabatamai ka Bible ko ong badai tanguni bolong unong pen him jongi gospel ka jong Yohanes ko long ka bakhat sao khot ka ban riu ko ong
nga bolong gelti ka jing sisa pa ka jing MD don buwan ho kupalat tang danga tang ma balong kelenti ka jing erap ka jing penem ka jing siuspa yangi apren ka jing rem jongi bana mar kata compare ka ka mangingi ya lenti wap agene ka por baniat ho ya pi ban pen snow ya pi bau ya lem bat ngi ukwa ban selok bat ngi ukwa ban pelat yangi wong tu wana nga pi baro ki bathaj bat ki bakhia ka jingkit dengan pen jam ya pi ma pi ki bathaj ka jinglen shop ju ki air ka perthai ma pi ki bathaj ka jinglen nyar ka jong pi man ka sngi ko omat u khot ya pi ka mit bread ya ka jingkit hak jat ka ding phna rublei un yo ban pelat ya pi wan nyat no yo Jesus Christ wan nyat no yo na maru yeng u bakloi wan yarap ya pi hakaway ka step shibaje man step ka phone kala ring ha ka ying jong ta weu u doktor ba kraw Dr. Leo Winters uni u deu tau surgeon ba kraw hakata ka snong Chicago kumbalong umel trota bala pen kendit ya bala ya thu ba ka don ka accident ka besir khai ka beja bala don kam ya ka jingarap jong na marday tang mo bala banyarap ulwa kinang taban let bat kalenti ka ba jantam ka di kata kalenti ka ba khambun kirius ni rusme bat kat budang ya kata kalenti de ka kali kendit kan sana don ubriu uba phong ya ka sopti gre bat ka tupya ula penyang ya ka kali ba ula tan jubor ka jingkang ba ula sei ya Dr. Leo Winters Dr. Leo la persang ban batayo bau dan ka kam ka bakerki ban let ban penim ya no reno ki badan na pereng jing sitom ka bajur deu tau briu ula kni e kata ka kali ba ula let la kata kalenti ka jong Dr. Leo la persang ban mare ban sim da ka wei pat ka kali bat hadin si tengken ta ula poi haga ying haga ta ka hospital banda la poi hospital ya thu ki nurse si tengken taman shua utau brio ula yap no bar bau kpa jong don menta hang tai habar ha chapel habar jong chapel bau duai uya marwe ru Dr. Winters ulet chata ban pentingan yo tau kpa bo na poi hang tau yo yo tau brio ba phong tu pia ba phong ka sopti gre bas ngosi kalong bau tau brio ulai nyat no ya ka lat tang ka tahi ka lat jing pen em na ka benta lau jong khon ko abanong don bo na preng jong iru na ka por ba na bagi sngoy ka jing perta jong ka jing lap jong ka gospel nyat no ya ka lat jong ka jing pen em ka batang dau Jesus Christ ngong la shai la sisngi nang la kham san nang la kham temen nang la kham rang ba nang la kham sempang bon nanging suya jak no sebom jukut hakata ka jing sa jongi haki lenti ya chemaus ki breu ki basa do haka jing kulmar jing mut ka jing bom don jing erap hapreng ki jing do jing kermen jogi hakita ki jing khom jing te ki ba bon jai na kata ka daw ka ni kami ka kuaban khot ingi ka mangi don kam Jisu wala mi pat ukwa banya yahat lambat pi ukwa banya keren bat pi bat kerpang ukwa ban pelat ya pi pilong la kloy ni emang kini kemin ban plih ka dok nut jong pi syau batang syau hi ubalong kalat jing penem dongnya duai ablay ngalai ka don hot ka jongan am ta ka kitien jong me kan ka por mi i yang ablay yang ki badon ka yeng ka bakentang ka jong me i yang ki kon kristan yang ki bompat nget ru ngi don ka ka por ablay ese don pring jong i atrai ki bala penbor ki lok trangi don ka yeng ka bakentang ka jong me hendre ka me mala kren ngi atrai mi ingi ki umat ki bangingi ya leng ba mi ki lenti jong ka jing dum mi ka jing bom don jing kermen ne gani mi atrai mi lapan sngoing ilang baga kitien jong me to ai ka bor bangin play ka do no jong i bangin shem ka jing pen thamai jong me
Atrai mi ngi ki ying ki sem ki bangi don ru. Ngi mi ki umat ki bangi ya leng ba mi ki jing leng shop jing ki o dum ki er yong. Mi lut atrai mi tip lut sepang jong ngi len nyar semen ka por atrai. Nangim sem ka jing irap. Ngim sem blei na mar ngim sem wan sem ka jing het ba ka jing pendem lut. Len re ka ni ka mi. Nyai ngo bangi os ngo ka jing sisya ba mi ya lem bat ngi. Para blei ka don kami ngi bangin suple ka do no jong sem he. Ba mami men yo ban rung ban pelat ngi. Na kita ki jing ya enti jong ka perthai badum. Irap ngi ko pa ka ni ka mi irap ngi. Kat bangi dang don ki ying ka bakentang ka jong me bat kat bangi dang snap ngi ka khubor ki ying ki sem irap ngi ko pa. Wat sya ba ni ka mi kan let no. Klem de yo ban pendem melodi. Aga jing khot ka sur jong me. Aduai na margata try ma medlaw jong man sim. Hagi badon kami ka jing rap jong me ka mi. Kat bangi dang demi ki kli ka jong ka jing duai. Ada ka ni ka mi piong day mga ka ni ka khubor ka day nga. Ngadon hagalenti sa ka emaus jong ahi. Ngadon halaki jong ki jing syam ka jing em ngayat marway ngam tip kum no ngande. Oh, ngam don laway ka jing em jong ah. Usamla ka samla pilong. Pidon kata ka jing sngo ka ni ka mi piong pastor ka ni ka khubor ka day nga. Mapi ki kmi ki pa ka jing ling shop jing kil yong ki ba kraw. Yong ka ni ka khubor ka day nga pastor ya rap lem nga. Ipi ki badon hiya nga samru piong ka ni ka khubor ka day nga pastor ya rap lem duay lem nga isnay lem. Ko ban rap ipi. Ni bangan la ban le kum ta. Ngan kerpahat ipi ka ni ka por kan mong ipi pen ra ka kti. Ni kerpang ha ki jaka ka ba pipi don kat bangi dang dem ki kle ha ka jing duai. Suyeng ha ka jaka ka ba pipi don. Anyo ban duai nam ta jong pi. Ngano map slem rei tang si por la pi don kam ka ga mi yo Jesus Christ. Ya ka jing rap jong ya ka ju bahab jong Suyeng ha ka jaka ka ba pipi don kat bangi dang dem ki kle. Ban duai ban pet jliu ka jing don kam ka man sim jong i. Suyeng anyo ban duai pi. Wanum pet iweru wanum pet sakadiang sikamon pet sikabajliu ka man sim la ka man sim jong pi ka don kam ya ka bor ka jing rap ka jong blei. Pidon kami ke jing duai ke ni ke miet suyeng ha ke jaka ka ba pidon e pi ke beran hayeng ha semru. Suyeng ha ke jaka ka ba pidon na ki kam ke jong pi sipor ngan yo wan duai pi. Ublen ker khu pi ho ya yeng ublen ker khu pi. Ya yeng wat om shong. Dang don shu ho ublen ker khu pi dang don shu nem. Ngano map slem ke miet kala nang ya ke por kala nang ya. Kat ki badon kam pet chika bajliu ka man sim jong pi pidon kam yu jisu ke ni ke por. Suyeng ka jaka ka ba pipi don nganyo ban duai pi oi blen ker khu pi piwan si yeng ka ni ka por pilaban yeng lang si yeng ru ka lei ka de ki jing pen em ka yeng ka sem ka jong pi ka jing jubab jong ublei ka yeng ka sem jong pi suyeng si sem ru satang si por blen ker khu pi dang don shu nem oi blen ker khu pi kinong elam jing seng samla kinong elam jing seng kan thei compare pilong ayu ka balang Lada kini ke khubor ka daya pila yat no. Kum kisan ran na lenti na Jerusalem sa Emmaus ublay ko apan pan pai pat epi. Kum kisan ran ki ba kraw bor nam ta ka kerteng jong uyeng ka ni ka por. Lada pila pen le ran yo try ha kijing im kijing ya lenti jong pi su yeng. Anyo ban dua epi. Dang don su nem. Satang sipor dang don su nem. Satang sipor. Oi ublen ker khu pi. Haki yeng ki sem ki jong pingan ai lat epi sa sisen. Ya pi ki baidon hiki lenti ki sengken ru. Ya ban sange sipor na ki kam ki jong pi. Na ki jing ya kren ya khana jong pi pila ban dem ke klik ngan yo ban duai nam ta jong pi. Pat satang khindiat por ngan ap igini ki badan haki yeng ki jong ublei. Kat bangi dang ya dem ki klik ban duai. Chu yeng ha ke jaka ka ba pi don. Dang don shu ne. Oi ublen ker khu pi. Wanam pej iki wei wanam pej wanam ekran rei pej iki jing don kam ka man sem jong pi. Oi ublen ker khu pi. Agane ka por ngan bu ha jing duai bala don ki wei ru ki basngoi ki jing don kam phila ban yeng gat bangarang duai.
dengan phai su blei ka jing duai ablei ngai ngo eme nam ta kini ki man sim ki ba kodor ko pa me tip she phang jong ki me tip e jing don kam jong ki me tip atrai ka jing yai len ti jong ki haki maus ba pher jong ka jing yai len ti jong ki atrai ki yeng ka ne ka por ki ba don kam e ka jing rap ka jong me ngam tip atrai rekilen nyar shame nga duai ko pa ka jing isnei blei ka jong me mameu pa jong ka jing isnei to kne la ka jong ka kti ka plam mong ka jong me alor jong ki wei pi wei kne la ka jong ka kti ban sat iki ka snam jong me atrai ban sat pan kho ye ki na kita ka jing ya lenti jong ka perthei ka badum atrai a he ki ka jing sngo scam ka lenti ka bakki ki ya man tan ru ka ri ka sngi ken shem ka kti ka jong me ka babat ye ki keti ka balam mong jong me ka ban sharai ki keti ka balam mong jong me ka ban product ka jing im ka jong ki bakin nya ka jing sngaus kem ba de tang ma me nong pane mo ba corridor tam u bala ban yarap ki adwai na market atu shim ki wei pi wei dona preng jo ki kempat jumat e me ki yeng ka ka pora blei ban IT la de adwai try pen kop aki man sim jong me ken parung ma me ka dono jo ki ba ki play la de para try ngadwai ai ka jing pen kala thmai ka jing im jong ki tho ma me ka dono jo ki ya ka jing tho khana ka ba thmai na do ka ni ka sngi ba ke la shem ya me bakin ya lembat me ken pa shado bom ju ko jong ka jing im jong ki but scam ya ki bakin nong ki senran ki ba shisha ka jong me ki ba nong pen ran ya me try lanu ru dona preng jo ki yeng ka ni ka pora blei kum kita ki break ki bala phai no atrai na Jerusalem ban ya kita ki lenti jo ka jing eno aka ka baki kilam le na try bara ka por ki yang ban phai pat atrai ban khot kar pat eme ba men seng para ka dono jo ki ya ka dono riu blai ka ba shisha nga duaya try pai ka ka ben semru ma meu blai jo ka jing stay ma meu blai jo ka jing map ha pareng ka jing ya lenti ka jong mi i try ba dei tang ma meu bala ban yarap adwaya try bagi yang ka ka por ka ta ka jing don kam play ka bneng ka jong me try play ka jing isnei ka jong me ka do no jong ki batu ai hakiru atry ka lat sa sisin pat ken pa bi ba kuma me pendon kam yo Petros kuma me pendon kam ki wei pat ki senran ki bala e no ya me try men pendon kam ya kiru nam ta ka hima ka jong me hi atry don preng jong ki yang ka ka por rengkat bagi jing kit ki ba bon atry ki umat ki jing leng shop jong ki er ka perthe atry ki ba bon jai me tip sa phang jong ki me tip ki mau song mau te ki ba ki shaman la ka atrai ka por ki yeng ban kar pat ko try isnei yanga mga dwai ko jisu isnei ma mena beneng ban ngap ka jing lenyar jong ki ya ka donu jong ki ka baki yam chame mi ko mat jong ki me tip atrai ka jing don kam jong ki ame bara ka por baki yeng atrai ka por mi i ki banga dwai jubab ya ki atrai don preng jong ki yeng preng ki jing crow ki jing pang jong ki metro atrai maki hi baki yeng ki sam jong ki nga dwai ka jing isnei jong ma lord jong ki nga dwai men ta ma me atrai da ka ka bala mong ka jong me ka kti jing palat ka kti jing ban khia ka jong me ablei ban pen jemi ka jing sitom ka jing crow ka jing pang jong ki bakin la atrai ka ta ka jing ban khia jong me ban ye shem ye me ban IT le de shame ban ma de ka jing pen kalat mai ha ka jing im ka bakin jaman sim ka jong ki ban bot ye me shado bom ju ko atrai mi ki tu ki badan ki yin ki samru atrai mi don preng ju ki atrai ka ni ka por ka jing jar jar hala ki kamra ki don ki dem atrai ban IT le de hame ban kerpat ka jing snei jong me tip ka jing ya ti jong kiru mga duaya kanya ka pora try bamen jubab lem na kamanta jong ki ban penjai ka lat juga jing isnei ha ka jing im jong kiru i wei pi wei ker khu ya ki try ker khu kat baki ya lenti kat ki jing don kam jo ki metip lut ya ki wei pi wei metip ka kerteng jo ki metip ka jaka sa jaka shong jo ki a blei nga duai ha kanya ka klimat ka mamanta hi hala ki jo ki jaka ka baki ki don mameto kren mameto isnei mameto yarap ya ki ker khu try gini ka por sa sisin ngai ngo eme ngai ngo ka ktin ka ba im jong me try ngi scam kum ba ka ktin jong hi ka ong kanom wan phai thali shame rekan pendep khnang ka ta ka mala pha ka mga duai ai kan long kum ta halor kini ki men sim ba kodor baro ba gini ka mit ki pen pa ka jing don kam jong ki eme ker khu try ban nga da duai yo men sim ka jing pen thamai jong me ka do no jong ki wei pi wei ba men ya rap ma me menai bor ma me ya ki de ka kti blai ka jong me Siyempre ka por ablay ka buram kalong tang sa may batang sa may hiko pa. Mga paan nagabango bat ka bangin. Hakakarteng ka jong Jesus Christ. Manta bat halakarta. Amen. Ang karpat ingi baro kiwingin sngob haban niya yang lang. Ban penslori kini kibayang hagani ka por. Inyarway ka jingrway ka basan spalay puar. Batkat bangin inyarway gani ka jingrway kini kibayang. Bangin yo ka jing selok ka bakam banya bat pi. Ang karpat epi pinwan syakmat ki counselors ki don bayarap
nam ta ke jing slok ki babnia bat kan long kalat jong ke jing pen slore pi kat bengi yang lang ke por pi baro ki bala yeng pin la ban wan se khmat bengi yo ke jing duai ke bakar pang nam ta jong pi ki badan hayeng ru da ka long kalat kalen ti ba pin mi de yeng ban wan se ke yeng ke jong utrai pi la man le kum ta dan ni hakawai pat karukom gini ke sing ke ban wan pin wan se ke yeng ke jong utrai ban wa de ke jing rap na kinong sarai jong ka barang ni pastor bagi teman besan ban yo ke jing slok ke badai biang nam ta ke jing yai lenti ke bakan jaman sim ke jong pi ke jing ruai ke besan spak lai puar wat kentaj ku jisu jamnot sngo ka yam jong a haba merang khot ya ki we wat kentaj ya nga in ruai ke ni ke jing ruai barok ke khot bat ka chorus radin ke ba ya dep ban ruai ke ni ke jing ruai ngan skot i teman besan PS Karnayor in sa ai ke jing ker khu pen wai akwa akat benginang ruai ke ni ke jing ruai ban khot i ki to barok ki bala yeng na ke benda ke jing ruai pin wan shakman Shua bangin ruai ke dokot ke baar sa sisin kat bangin ngir ruai ngaku aban khot da ka jing snu i je pi baro ki bada yeng wa le ran ngatip ngirong si yeng si semang ne pi perkhat o itu enga handai kerpang ngirong si yeng si sem ho trai wa le ran yu ble yu i ke jing don kam ke man sim jong pi ban yo ban pen scam ya ka e ka pi le ke ni ke met ke jing don kam jong pi ngin yo ban ai ke jing slok ka ba kham jeliu nam ta jong pi bat ki wei bat ke jing don kam jong pi ke jing duai wadai rahan kat benginang ruai ke dokot ke baar ban wan syakman jangan wan syakman jeng ngobun ban tahun 11 yang terpat in subhaban yarab lem pada persiapan bandem haka jeng ale jenget long menskem Jisu snow kayam jongan wan kentan yang ngam don hong kiwei ru kibadan kamyu jisu kan ga por wat ngole ran kan begini kidang wan jakmat kidang yeng hang dia kmat tip kan ga kubor ka de ya piru aku aban khot smo bhai pi wat le ran wat bene ka dong not jong pi rai mi ni ki jaka shong jong pi begini yo bene slok bat pi bene yo bene tuai bat pi wan jakmat kan benginang ruai ka ni ki ruai wan jakmat Yaki
Iwe wan kenta yanga in say rwai ga khot ka bakhat do bat sa shisien ako aban khot iki weide ini gelawan chakmat agani ko por engkat bagi jing don kam jong pingat tip agani ka mit don ki bakum tu kpa bapong sapti gre bapong tu pia pidang nyat agani ka mit e ka lat jingerap namar pila don lupa ki plan jong pi na ka mentaga jing jong pi la shai la shiski nga kwa ban ne tho e pi ba u blei u jisu don ka plan ka ba kham pla ka ba kham kraw ka ba kham bha na ka menta jong pi ka bala da pin IT la de pin kwa ban ya pen no aka baro nam da jong u e pi hado kata ulawan khnang ban yap nam ta jong pi bat compare ka pi long pi long ka pi la le ru ke si ki pop ki ba pi le pi ngorem mot ban wan cha khamat pi berkhat tu bleun ma pe nga aku ban ya thu pi om don ka bom la bat on ma pi ran kam tang ba pin wan ban pli ka do no jong pi chau nu ble jong ka jing bo yo ban ma pi ban pan kala thma pi ra bangin rwai gani ka khot ka ba khat du khot pi wat ban slam kan ba jisu uta nong pen wa tang ma hi ka lat jingerap jong pi udang don na gani ka por ya pring jong pi gani ka por ngap ka sur jong diang yu wan cha khman pin yo ya ka jing pen scam jo ka jing pen bom ju kot meu ton rai kraw ka jing ngin rwai ka khot ka ba saw pi barok ki baron kam yu try gani ka por wat pen slam in yo ban dwai nam ta jong pi sa shi sen wan cha khman Uten rai krau ka jing wan ka jing oi wan cha khman bleu e je pi wan cha khman bleu nya rap pi chu shim ka sin jam baru tra un putin ye pi ngau shep ting ba pin mi da ka tu ka jakan rei shim tang ka sin jam baning kong baru bleu nya rap pi wan cha ni cha khman ka bayang gini ki paralok baru bleu nya rap pi ngin poi ka chorus wan no man ta ni ki jaka ka jong pi Jesus snow ka yam jonga uyo snow ka yam jong pi bat kat bau dang khot chu hai ki wei ma pi ru wan ka ni ka por e ka ba pendam me de ka jing khot jong wan ka ni ka por mi no ni ki kam na ki jaka ka jong pi wan ja khmat sa shi sin ka chorus sa shi sin ka chorus jisu kani ka chorus ka nam ta jong pi kani ka chorus ka nam ta jong pi wan no naki jaka jong pi wan chakmat wala ran ale ubleu e pi ko ban yarap pi ko ban ai pi ka jing em ko ma ko ban pen yo pi ya ka jing sok ka bom ju ko hoi wan dang don shu ne wan ka ni ka bor hoi ubleu ko Ten rai krau ka jing ban ka jing sung jai ngam lon su haneng ha kundo sa shi sin ya wai ya ka jing e nga khot ya pi ale ma pi ke brang ya sa ya ka ni ka po bleu e pi jisu kwa ban ai ka jing em ka ba thmai da ka ba un rung ka po jong pi kan bangi dang rwai khat du ka ni ka chorus ale no na ki jaka shong ka jong pi ba pin shem ka jing sok ka jong blei ya ka jing ma ba ka jing ka khu ka jong iwe wat kentat ya ji
yam jonga habam bidang khot yaki iwe wat kentai yanga Tuan Besan PS Karnayor Inyo banduai sa sisihin na kamta kini baro kibon syakmat Badan saay ka jingkir kupan wai Berhadian mengilayo ka jingkir kupan wai Kini baro kibalawan Kerpat pipin up namta ka jing slok Bagi jing duai kibakam kerpang namta jongpi Balik si pi kibadan ki yang kisamru sa sisihin nga khot ngobha Nada pi Nadon kam ya ka jing rap ka jong ublay Kadang-kadang pli ke lat ya pi ke bit ke biang ya pi lak bandrung ke yang ke jong utrai nam da ke jing slok an lawai ke ni ke jing seng lani pi lak ban sawan ke yang ke jong utrai kinong syarai jong ke barang ni pastor ke kita man besan ke jepen yo api dia ke jing slok ke badai biang teman besan PS Karnayor Tong ni duai ublai wok pa jongi bahabeneng Yang gue yang metrai bihe, nak mentak ni kejan mir keman penyo hangim ki khun ki bihe ki jom metrai, bangila ban don ke yeng ke bekentang ke jome, bangin yo ban mani ban sekri ban yero ban penon buram jome, bakam tam trai bihe bangin yo ban shashkor, ya kektin ke baim ke jome, lembau sekri jome trai, ngai ngo krabi he bangin yo ngau ke jendar rengkat ke jome lamang ngi lembakan ke por, yo ngau ke jome mensim bokho jome lai lai pedeng jong he ke por, krabi he ngai ngo ban mela kren ru ek mensim ki bokodor, ki yo I la ke jong jingem ko makilong ko trai bihe, apa deng jong ibon ki jing tlat ki jing swai jong jingem, ngidon sibon ki bangi pen ngau si me trai bihe, re ke ke por ki mensim ki bokodor, ki wana trai ji subi ban demre rakmat sajar ki bokho ki jome, ki wana trai bi ban dem sa ka trai ke ding pna ke jome, bangin khmiat bangin kerpat ye me blai bi to isnai bak ta snam ke bokodor ko mala the lum kalbari ban sai khoi atrai bi ki pop ki jing ban ki jongki ban sai khoi ki jing tlat ki jing swai ki jong ki jing em ki jongki ba ki la trai menang ni shikmat bikin em ki jing em ke ba pen yesok ila de ban me trai ji subi a blai ngi duai khmat jome ha ke por warsha trai bi ki bor jong saitan ba ki jing dom warsha bi ki bor jong ne par thei ken wan ban trai ban pen baklai kelen tia jong kina ne shikmat re trai bi ngi duai ba mani snai krabi ban bat scam ye ki jing em ki jongki ha ba ki kala ko jimor ban wan shikmat ban ai ti me trai ji subi a blai ngi duai tu isnai ban priang ye ki ban shimti ye ki atrai sledhi bar trai ban kirshan bor ye ki jing em jong kina ne shikmat bar ba ki ya ko trai nyai rangkat ban me atrai bi ha ki jing em ki jongki ba man kesngi a blai ngi duai do isnai trai ji subi ban kirshan bor ye ki ko trai ngi ban em ha ne ke perthai ke badap tang ki jing ale ngi ban em ha ne perthai badap ki jing sneu ki jing thala ngi ban em ha ne perthai badap tang ki jing pen soi ki bahar ko ma blai na ta trai ji su khlam ka bor ko jome ke numla trai ban yang khmat ka ne ke perthai trai bi ni mar ka tang duai khmat jome tu yang ma mena den mar khmat jong jing em jong ki trai bi ha ki por baro trai ji su bi ba bi ki laban sno schem tang hame ba ki bor jong ne perthai ke myo trai ban pen kelon ni ke jing em jong ki trai bi ngi duai khmat jome ker khui ke ne ku bor ko shakri jome lo pen sngo ke ne ke por shon shap ke ne ku bor ke don nor jong i wei pi wei trai ji su bi bangin sngo tu trai bangin pet sham aus trai ko mo shakri jome nengin phai par che Jerusalem ko trai bi when you I me yang trai ji su ban khod e ye me ki ki jong ki breu bangin wan khmat jome trai ye ka ban IT thmai le ka jong ching em shame trai ngi duai ma ta shon shap in ko bor ai ba kun ko bor trai ji su bi kanang krishan bor ke jing em ko jing ikra bi plai jing ya trai de jing isnai ba jing ker khu jome to sngawi ka bang jing he ka por map iki pop ik rengkang ki me sham ke jing jong I bat tu pelai jing ne ka de ka por de jing ker khu ka bakan sai ke jome wa to rai ba jing ai ke berap yang berap krai ke jong trai ban open be jong Jesus Christ ke jing ba ba plag ba janai ke jong blai pa ban bom chukot lam ke just lock ka pen tengen ka pen sai bor ka pen thamai bor ke jong men se mo khoi kini ke jing ker khu jong ki lai wei blai ba em ba shisha
Kilor kat begini ki khon ki bayi jo mai kilo wan sakman banai ti thamai la dia trai ba mai man simti ki ko grat banyalam ki jing jongki banyara pan tene ki jing jongki na ko ki singi shi ko pan lor kat bangi baro ki bi yang ha ke por lam ki ta ki mani ki ba shakri me ha garib ki lang satla ka perthai narum ta shadu ki bam ju kodro amen.